Na kabanta banyo ya ki samba jhur, bat ki kor ki bor ban trei hai ki chika rap jhur rap so, lej ban thit ya ki samba jhur bat ki kor ban pen rap, na Stanley Roy Construction ka badan hasanda jong kamadan Phams im nongpo, mar persya ka Bethany Hospital nongpo. Lane phun ha ki nombar pra arsan pranot, iwei arlai hnreu, bat pra nyo kandai saulai, ar sau hnreu nyo. Kasun Enterprise keterua bat wanra Shopee ya ke Christmas offer. Tit ya gawe ke chimney, bat rae sying ya gawe ke LPG gas stove. Wan hamuda kompleks nongpo haka kamera ka bashispa san puar. Parlok baro sachisian pan namar bakajing sapryang bakajing yebet kajing pang COVID-19 kadang yai teng hakari baka pertaishi telub baknam banla bante lakam ya kajing pur jongka haka district bahaka jela jungi ka district magistrate jongka Riboy district nongpo lengba ka section 144 CRPC kala penjeri ba penjelan ya ka night curfew habaro kawai ka district nado menta ka khandreu trik ubnai bakat wei ar hajar arpo hado kalai po trik ubnai bakat wei ar hajar arpo nado kapor khatwei biji min met hado san biji min step man la kasngi kumba julong kane ka order kanop trikam satyai ki police armed ba security force medical team but official ki badai hapo duty COVID-19 NHIDCL telecom Shillong Municipal Board lem kiwei ki department kumbalayai penpena Shopee man la kapor jakate ka ju ko hukum ka district magistrate kalamanai kino shong nadu ka khandriu trek hadu kalai po trek ubnai khatwei ar hajar arpo nadu kapor san bijimin step hadu khatwei bijimin met man la kasngi bakim bet ban yelung breu klem de yo jing bet ban pelong yo ban playing cinema swimming pools bars Ijingele sports klem de yo jing bet na kibor bahalor dabatha e kino kiru shimet ne ki kunhun ki badan jing thmu ban pelong kino ki program ki jing maneble ki school ki kamyab batte breu ki jing tho shong kurim ki badai ban bot perking ya ki kendan bat ki hukum jong ka sarkar kum balapan mi ya karum kami ki breu shapo bat shabar ka jala kalong kat kum ka government order kat ba ka yat ka yeng ki kali ha ka district ondang pene kumju hadu banda banda da kumwei pan lakar pat juri kiru temen ki ba armet ki khulung khana ba kimdei ban mi sha ki jaka pat ba bad install ya ka arogya setu application bad behavioral change management apps ha ki mobile phone bad kum ban chupan kan mau biang ye phi sngob ha bandengi ki mas ne jinga iwe ne iwe pat sat kti bun sin bad bande khoi sngob ha sa chi sin lakar pat iphi bangim dei ban khen sting nidang don hapdeng ka jingele bad kani ka khlam ka jing shim khia ban yada bad husiar ka dei ka jing ko jing khia engi kublei shibun Day ya ka jing trei jong jing post new jong pi but ka Prime Minister's Employment Generation Program ka scheme ka badon kam e jong ka sarkar India ban plilat bat kershan ya ka jing trei kam la jong hakithan nong kendong baru ki jakasor kum ka jing pensulori ke samla hakari baro ka wei da ka bakintiu ya ka jing trei ya ka kam la jong ki jing mentoi ka baiseng ka bahe kalong ar pusan laktingka nakabenta ki tu ki seng ya ka kam manufacturing sector but she po laktingka nakabenta ki tu ki batrei hakakam service sector kajing no senyang ki nongyo jing mentoi 100% hadu shipo persen naka project balamang ki bala ban apply ki riu shimet bakhat prasnem sheneng ki self help group ka kerdan puli baduna e class 8 pass naka benta ki project balakot palat ya ka shipo laktingka haka manufacturing sector but shipo laktingka haka service ki duler badon kam ki kentup ya ka wei ka dur passport size Aadhaar lani PAN card, project profile, population certificate now video, scheduled tribe certificate, but ka educational certificate. Nagbanta ki jingtip bakhambanya, phone hakini ki number harum. State Office Khadi and Village Industries Commission Ward number 8, Oakland Road, Shillong 1, phone number Nordline Riu Sao, RRR, Nyo Pranon Nyo, Meghalaya Khadi and Village Industries Board MIDC Building, Upland Road, Lancra, Shillong 1, phone number Nordline Riu Sao, RRR, San Riu Lai,
Director of Industries, Government of Meghalaya, Lower Lachmia, Shillongwan. Phone number: Notla Hendriu Sao, RRR Hendriu R Sanlai.